Kajingja plu yeng ha kajanmir ka shipo tri kulalengkot arajar pulai kumba ha kapor nyobaji hamauba kalawan ra kajingdu kimensiam jong arngut ki habrit sipara kata wa abiraj kumar saus nam karta bat kaminu kumari nrius nam karta kite kisipara kisha set kot halaka kami hapo ka yeng sawai kabadan hakamala bahajrongdu jong ka yeng kakong elmon nongkari katbai ledi kadang lip yang hakapor baca kate kajingplu laong bakidon san long yeng kibasawai hakatay kabenta bahalordo pat nakajing matay kitanong leer set jingset kalanang penjuru ya kajing pluding kabalakta ya kitiki santli ki yeng kiba omdon brio namardan kibalich nong pat don kibalich saka tray nakaliang kibor sinong u David Simli rangba sinong bat uba thaba secretary kilapen pau ba kajing kem kalenti penrung ki kali penlepding kalapen suki ban yo penlep hakapor bapiang bat kenturu ikibor badai pej penbu lang bat ki kali penlepding kibarin panliat mudah. Yes, sir. Korban ini mana saya? Nah, buka lintai man marah ni. Menimir kena wan janmian, nin janmian kena wan jingwan. Ti dan bailap ba inggi yang sini. Tinggi wan wut kadai kapor new buji thara. New buji new lala. Amnang ban ong exactly. Katang ba kading kalak klang ha. Bat kajing betai gini gas ki silinder la ima. Mo ti don ki ong ba kadang kajing duok gi men sem argot jing klung mo. Kamangi palong sure nama gini ki forensik kimpat declare kata. Ti halor kani ni kerpat kani ki concern city badai ban pe. Kami ki fire brigade ho ngi ai khulei ki jing trikam ju ki menin kaleng kariga jing trikam ko bakra jing poi kalong kamklo jai kuma ki diglenti ki bakam kem. Ni kerpat ki concern city bikin bu no ki alternate kali bakam ret kin walang ki bah mo. Kadang ba dadang gini ki jing jia kadang ke jing arab ko bakam klo kini ki jingjia parobor kila jujia ma kha sikha kumansu ang bogola petiru kalau don to jing plu to mani ma dei ba ka he kalanti tharai dangdan ki wi ki alternative ban safe ya ka ma rei ngi kirpa sasin ma ki concern tri ki bede pe ki ba per kin pai khamat saki ma lada kila ber solve ki problem thai kin kan solve ka jai bedre bat era jinglong jingman da next song thap mostly ki non tribal but ki don study yang hajiram nasanieng layeng ki badang dan hangne ki arieng ki lali ka sis nang ojang ti ki balong affected ki long tang lagi Tena kita ki layeng ru arieng kimdan sini kimdan sini da kimdan hi kimdan si jagatre ya kata ngim nang mon batai namar kajing hilatep hi gitu ki por ngimdan por bandi kerani ku kita isi asgo bag kidan ki kena arbun hajrong ti ki kena asnong ki persyang malai nre kajing klang kading kimla malai keren kan untuk bentar aku dengan jinja. Jadi kini jinja ka jinja kerja ki por nyu buji ngar orang suan di Jakarta trai. Kalau don ki bon khot nga ting dai wan ni ki jaka. Tadi mangawan iba ka jingklang keding kala jur bagen. Ti tak jing yarap ki paramarjan kumjuru nak yang ka police outpost badan hangni ki officer ki badan nang ni kapo jaru outpost ngadai hiar lang berki ngawan nang ni cakap adin mengawan ni ngi iba gajing kawan kading along ke bapalat adin ko tu gajing yarap lang kini para marjan ki kena senong kini lala ban sei ki wei nama gajing thei jing tenong gas tang apo ki minit ka thei ti hadin ka tangi le ka bala am sei tenong gas ke badan ki para marjan ki yeng ni sei lu sabah kini ki beri badan ni ki floor basharum juga ni nomor ke ing ke bentar ke basjrong ke beri basnana ka dia kini ke ba sharum badang yo sei no ini ki beri mi pami bani dalam session nang song tik ko ka committee hall jong senong hadin kini ga yu menin te kini ki family ko ba nak benrat yang ba senong ne bagi dan san family na san family ar kimdon sini lai kidon na kita ki lai ru ar kidon ki balik trai bai tang ta ka we ka ba jingja ka ba susi bo ja ta ka leng kidon na ta yeng bai ti khna te kumakalong menta kare ka kami trai ki naru na mi ak yang ki kulit baka
tal tim kila alam na iki sports tal em kini ke jingja ho kalong ha jing ibun ki pat ba ho ha kapor mangapoi ki ong ma badan de kilung sepo hadin ka tukak ni ki ong em ba kini kilung kila don sabar kila don kila alam ki bahayi yang bahasam hadin ki hadin abur kila jan dap ban pilip ki ding ki wan mi ki bahayi ki ong em ba kim don ban ni hadin handu da dap pilip lut ki ding Nisa don ki dak isin ki ba nimla men miet bangin batai ru bagi dei tesi ki dei ki briu ne ki dei ki mara mo nomor ke jinging kala jur nomor yo don ki so ki miau ki ba ing nimla man iu jadi bawan police department men miet ka iu ti mata kadang ngadu miet kadang ya ka investigation nga try kinsa pensai na kalang ka jong kiru